Khasan khan rius nem shedin. Kita regi por ki banga jukwa bha ban yo i Jisu. Haga jing dua jenga nga jiduai nga kwa ban yo i Jisu nga kwa ban i Jisu nga perkhat baik lanu mangan yo i Jisu. Nga da kwa shisha nga kwa ban yo i ki jing tho pau nga kwa ban yo i pau nga kwa ban lada nga thia ru nga chukwa baik ban nga pelik ki jing perkhat syapang Jisu bangan yo i u. Kadon shisha ka por. Ngam tip la kadai ka pot sniu na ngam tip la kadai ka jing tho pau. Nga yo i shisha Jisu. Nga i yang ha ka jing khang ha beneng nang ta ngapoi ha beneng. Nang tau khot yang nga bangan wan shu ban rung syapo. Ndah ba poi ndah ha bang apoi ha ta ka jing khang. U ai kublai yang nga. Kata ka jing sngo bang ka bomla batai shu. Kat hado banga da thau jing rwai ro ye kata ka jing shem ye kata ka jing mat ka jing shem jonga ka jing jonga ngala thau jing rwai syapang kata ka jing lap jonga syapang kata ka jing shem jonga ha ka jing im. Pitip ka jabe nga trekam kumni ka ke ba pi perkhat ka ba pi pelet jimut ka ba pi yai pelet jimut pi yai pelet jimut kata pin yo i she jing po sniu kata pin yo i teng teng pi yo i jing tho pau ba ka long ta ba pi mod da shisha ka long ta ka jabeng ka long ta ka no ka ba pi pelet jimut than pi perkhat sa hang ta bat kata kala syong tenrai bha ha ka jabeng jong pi kata keng pin yo i lada kadai jing po sniu lada kadai haga jing duai jong pi pin yo nata pi kwa ban yo i ki jing tho pau kuma yo i manga pin yo i bai lada ka jabing jo pi ka long kum ta kan cycle ye ga to go jo haga por ba pithya ngana nuksa hagi por banai late school ngaju pos new bon sin bangalai tho exam ta bangam dep show ban tho exam sedang rom pat sedang ngai ki namar gede ki benai ban pen kre exam menta te man menta kat dang perkat dang puson pang exam mensengi delak met kum tu thia por met ngaju pos new bangalai tho exam ngai i bagi perok jangan ki tho exam bakila tho la slem ke la jandep ru artat manga pat dang surung dala pej yaki be ke la jandep ngap sedang pat sedang kajing snow het ke bom la batai set serta sa jing pos ni namut bade je pertai kan dala kendit pat kum tu kajing kemen oh hanam de je pertai oh hanat ngadang pos ni piti baleng pos ni ta namar ngai pelet jemut pang exam kam long tang hanga kam jujia tanga kajia haki bubun ki buru kum ta kano pi pelet jimut haka jim jo pi ju yo i gata chi jing pos new kalong kum ta don we perlo jenga uang kum ne uang hagi snem sngap ki snem kan tip ki snem ayu gitu tang bagi ki snem arjar kendai arjar po arjar kat we kita ada snem ki bangi ngi kat che bangi le ngi kren ba jepang ke jing rono ngi yalap ro jepang ke jing rono ngi kren kat che bangi kenduk perlok jepang ke jing rono ngi kren ba jepang ke jing rono ngi pule ki kot jepang ke jing rono ngi pule ke bible ngi i ba setang ke jing rono kat manang ai jing kai po bible study dalak wai bible study wan pro jengau ngaklet bani tu ong haga por bangedang ya perkat bahasa pang kajing rono ong ngapo sniu pang kajing rono bahagawai gesing hagawai gemit ngapo sniu ba ngia hair nang ni na perthei tapi kita kajing hair ngaru ong mo u gain u mur ong
udon bentah kata ke jing rong no balayu pos ni jing rong no ba ke jing rong no kalawan uji sulawan bola her sebeneng namar ngi perkat ye kene dagi snem ngi kren Jepang kene dagi snem lobe le da pi kren ye pi perkat ye gono daki panai pin sa yo i pin sa pos new pin sa teng pim pi chu shong kum ne pi chu yang kum ne pi chu pe kum ne kum no kalong tik kum jing tho pa pi kalong kum ta ka bor ka jing tre kam jong ka jabe nga lobe kalong ka ba mayan ka jabe nga tre kam ta dan wei para jengai dang itu kana yengi haying ong namar ba nga ju sngo phang kata ka jing rong no ye lau phang da jing no ba kalong kum ta te ong nga rung po snu si sen phang ka jing rong no ban nga sa e no e ong bo na gi bri ki bala her na ne khando shlek chepeneng ki her chepeneng manga pat nga her tang ba dala her kum tu si teng su nga hab yang yong nga her nang ne dala po ha ta ga jaka kam sa jingai nga hab kam sa jingai yong ka jing sngo si ka bala palat namar im la pan her kumai her lang pai ba piti balai i pos um ta namar ba i ju perkat kat se balai pawan ka balai jimut kum ta piti balai bri balai du jok ki yo i don go du jok sto haba ki yap ki wan pan du jok ki tho ba ki yo i du jok it's all part of the brain ka jing tre kam jong ka brain ga ga bok ka de ga jing mayan ka ba da shisha kanu ka ba people jimot na du dang red pis ngau ba uno ilap spang du job san yap ka dingam julep pi shong ajing seng pis ngap pi let pi up ngap ji kai spang ye kren gi bru spang ka du job kat chaba village spang du job hayo ro ye kren la da pi let snu village du job la da pim let snu village chaba ye du job na du dang red de gi post nem nang ta pi teng ye ka jing yap na bar pim tik kana la pin let chaba neng na pi let du job pi teng ye ka jing yap pi teng ban ye ka sngi jong ka jing yap pi te ka jar khat ha do por pi si tom pi yap nang ta kumno pi po se du jok nang ta hadin ga to ga ni minute ga to ni kenta ga to ga ni let's say 1000 kenta pi imbyang pi po se du jok pi thoi pi to ke baro ngimla ban yai lai ya ka rukom tre kam jong ka jabing ke dei kebamayan haduk kata-kata kumno ketrekam now kejagum taha baro khot kibriu piti teng ngi perkat ye kene menta mene mesngi sibet dala met kum tu ngi thia ngi yo ibiang ye ke to ka pangila da bi kren no mene mesngi chubong ipen bej ban le cheta ban pelik cheta mot ban le so ramen la shai manta ka met thia ngai im ngai la ele ka shoe cycle ka jabeng ka shoe cycle kamu kumne ka jabeng ka longkum ka memory card ka store ya ka no ka bang la ya kren ka store ya ka no ka bang yo jingtip ki jing kren ka kat bang kren ka rung shapo bat ka store kum ka memory card bala la da jaba ka cycle kumne pohe ka to ka jaka kabaka la da tip nata ngiyo i kumto kumbang la ya kren ha ga jing pos new karukom trekam jong ga jabing haduk menta mene ya kini la pule la ya kini la le research la wat benya da ki scientist ka e jabing kumno ga jabing ga trekam don ki scientist ki bang kumta ka jabeng kalau kumta ta hari dala jiapat kum gini ki bahaba bru yap u imbyang u po se beneng u po se jok u yetho ye ka beneng ba kalau kumta ta ki scientist du menta ki ai debate biang ki ong kidang ya debate chapang ka wei ka benta bodon kam ba ga jing im kata ga dei ka near death experience kemut ka jing experience unono breu ubayap tang bau impat ye kata ki khot ye ka manta hagini ki ski menta ki khot ye ka NDE near death experience
ke jing experience chapang ke jing yap tambah kamde ke jing yap la jan yap near death experience. So hak bede ba ke near death experience ki scientist kidang ya keren chapang kani kidang ya debate chapang kani la ka don em ke consciousness la ka don em ke jing perkhat hadin jong ne ke jing yap lau bru ulang lan eban perkhat hadin ba ka jabing yu ka layap hadin ba ka jabing ka layap lau bru udang don em ke consciousness udang lan em ban perkhat udang lan em ban sempang ban tip udang lan em ban sngo kani rang kayai longsa ka debate haduk mentaman ni namar kurkom trekam jung ke jabing kede ke beri ba kede kebamayan cisha reng la ban on pikatu kani banga ngam deu neurologist ngam deu cognitive psychologist ngam deu we masude be we yalap yiktinu blay ba naga bible habu bru yap don consciousness tip kan mau ke bible kren sha habu bru yap yo thia ka jing yap tip tang we perkhat ngi don consciousness don ke jing perkhat don ke de na gospel ju Lukas no khan ri ngala hikai kini bangane de farsi la de pikwa banti bini ke company ke le ska jing kai phang ke hedes na galong ba khan ri gospel Lukas so habu bru yap yo thia tip habu lazarus yap bana tip bo yap please south ngi mi pat na ke jing tep don khana phang ke ego experience haga do bejing yap jong ka dorkas ke yap kam don khana brio nong nai nyu yap ba buji supumi pat don khana brio ba yap ke bible wai tho ingi ke beja ke yap balai pat ngi yo i ne ke hadin mengi yap ngi wan ngi i du jok let's say ka should ke near death experience let's say ka should ke near death experience don ki brio le se ki bom dei shu ka near death experience tam ki imbiang ki yo i gumta kata ka yai de we tam pe pede so tho rum dei tang kristan ki yo i gumta ki la yap la de permana de doktor bagi yap ki ong ba ka ki wan da du jok gumta ne tan re don sipun paru ki atheist ki bom dei kristan ki yap ki po sipenen ki enjoy ka peneng ki imbiang la declare yap do doktor bang uni brum don show hadin ka tu kan ni minit pat ki imbiang so mdei tang kristan ki yo i ne ke ngide ban keli bale yo i kristan kumne haba ki we ruk yo i jo haba ki we ki bom de kristan ki posh bne don le ki bru ki ba kham tam ha india ki yo i ba ki nge da shi sha ha ka ne ka reincarnation ka nga khai me yang amata hang ngai snong la yap na ne ngan salit ha we pa ka kpo jong i we me jong we ka kmi le se chapo america khai nga hang ta na ta nga kan mau ya ka jing im ko la de po india hado manta man ne ki bru ki dang le i ka research ha ka bede ka reincarnation ba ka babon na ki case ke dai ba ki bru ki yo na po india hi na mar india ka sistem ka kom perkat jing bru ko long ba ki nge pang ka ne reincarnation jar ko kom perkat jar ka sangap jar kat ke berung jabing jong pila pide ubri bangai ke reincarnation ubri bangai menta ladang kai me yang ne nota hakata ka jing im ke bansawan pat dala yam na ne ngasa kai nga hapo Finland hapo Switzerland hapo England so lada pide gi bri ki ba shong ki ba san ki ba im ha ne ka long ying ka ba kum ne ke ne ka long ying ka ba hikai pi pang reincarnation kala le si ba pin yo i shano sha e ba kalong kumta it's all part of the brain kor kom trekam jong ka jabing kam ngap lada kristan ong bi kalong tik kumta te shisha ka don gudjok kamut ka jing hika jing ila fail menta namar bele ngidamut bangi dai mangi utoro yo i kumto da uto hinduro yo i kumbo yo i da ku unge ha ka reincarnation yo i tik ku ha ya kata kat kum ko bawang ite reincarnation mano balai menta pimla borong gani gadai tangi kristan badai ma uro udon tela ka jong ka jingyo i ma uro udon tela ka jong ka experience la dapi ang ngade ude ngi bai de ngi tang kristan ngi dai mangi no kadai ka jo ka bo pio i hang nei kristan kadai ka jo ka bo hindur yo i hang tai
Kejde kejo kebo atheist ro uyo i hang tai. Uyo i kumayo i mengi Kristen. So piong no tang Kristen no. Ka fail gani, ka kelem gani ka ideal jengi bangi ban ong dai tang kejongi Kristen ka badai pe kedon ka beneng kedon kejong. Ngiwan adu jok te dai tang Kristen wan adu jok, dai tang Kristen wan beneng. Ha ka near death experience. Don sibun ki bri ko wan ki bom de Kristen ro. Ki wan beneng. Ha ka near death experience. Kay rukom trekam jong kejabing ngimla man len ikani. Kejabing kalau kum ke memory card ke pastor. Ya ki aka ka baga khmat ka yoi, ya ki aka ka baga skor ka yos ngau. Ka rung sya kejabing ka store kum ke memory card. Lada thia yoi kata, lada long kumno ngiken mau sa tang kata. Lada ka kta e ka bor perkat jong brio. Lada ka light load ke aka bro, ka don pat hi ka bentahang to hat. Ching jelu dong to kejabing. Ka to bo kham nyau kor ta ma chi imju, ka to kan mi sisen lano hang ne hang tai. Lado brio bot bang paban di biri.